Ipdang Zubai Pi ki parang biit baru bat ki parlok ki berjor syakane ke online worship service jok belang student pokse kene ke di sengi utrai ka ba kerpang jong ka balang hakaba nginyo ya ke jing khawai jing ruai hapo ke penyat jong ka music and singing committee ngiliyo ke jiseng ka ba nem step kalong ke jiseng ka berhem ke belong ke jingker khu yangi ba dingai skem ba ha kan dikan opai sengiru ling ba kan dikan jing khawai jing ruai kan ra ik men sim jongi kan aingi ke jing kemen don ka bor ko pla ha ke jing ruai kam tang bengi ruai na do ka donut baro ba dingai ba ha kan ni kan opai sengi baro ngin mat ya ke jing ko pla ka jung trai jong yu Jesus Christ ka tiang ke jong blai ko naba la unom pu sentiu uding nombor limne onom syamso hakiding wan kajing minot uding olip kandu bar kiling kha kin om penmi jingbam ya kilang berat on penduk to nak jingker bar kin om don masih hakisem penban ngan syat kemen hau trai ngan le kemen hau blei kajing pendim jonga u Jehova utrai ken ulong ka bor jonga ti upen long ik kijat jonga kum ki jong kiskai ulong pen ya jonga halor ki jaka jerong jonga nya pa shi blei jing dwai u blei u bo kpa jongi u ba beneng ngidap daga jing sungu ka ba khrau e yame ku tra ba yej bangyo yani ka por ka ba koror ya ka ban mane ka ban shakri ban ruai ban yorok ban khrau ka gerteng ka badan bor ka jome u blei badan bor boro usim jing isim bu trai jong ki trai ku trabi langim semla ban kiu syeng ka begentang jong me ku trai ku pait lang jong ka balang ban ruai ban yorok me hang ni ku trai ni aingu pemidang yo ni ka lat ling ba jong ni ka online worship service bagi ta duai ba men don rengkat menyelam du men semo khu men ku trai ya benta baro bagi pendep yang ni ding syakuri ni buti kham tam ku trai ya festival conductor ubanya lam ku trai be ya keni ke jing khawai jing ruai pendap yu men simu khu jome badling ba jong ni ke program ku trai mangi baro ke be shim mentah ki yang ki semu jongi in mat ku trai ke jing kemen ke bam laong ya ke jing sup ya ke jing pensat bor ke jome ni pan dikini baro hakar teng jing trai bunap ni be jong yu Jesus Christ amen. Nginirwai ke jirwai ke balai spa sau pupra bat hadin joni ke jirwai ngan khot ya ikong iban pira lingwi benyalam hak bapuli nak tinga jong blai bat haka jing duai dan wai ki jing wai ba pelasha mangku Krishna Vedim Umnu Shaha Kadi Nayangamban Ai Ching Vedim Honyan Wai Ching Wai Bapelasha Mahu Krishna Vedim Wai Lembat Bala yalang namen bare ngala jaji sula syemkum kalang rotla sakma syagalen tikim kabas kempurau yalam yana Krishna Vedim Wai lembat kiri uji balaya lang namen bare ngalakelon
sao ngala chót ban ngala bon jing kermen la tu van lang bao jing i trong buka đốm lò ho nhân quay ching quay ba bên la sha bằng u Krishna bên mi qua lem bat kiri ho ki ba la ya lang na men bare badung kila ban wan ban len kiru babun jingma en rei udon bat ngareng kadalakti uten yaga honyan wai jing wai bapelasha Krishna bên mi wai lem bat kiri ho ki ba la ya lang na men bare un ri un kropa ya nga banda boy ha rodwa sha shi liang wa un ba nang da sha ram jing ai e wa ho nyan wai jing wai ba phel la sha bang u Krishna ben mi wai lem bat kiri ho ki ba la ya lang na men bare Shua bangan duai ngan pulia kat tu kat ni ki kentien naga ketien jong blai bangila ban shem naga jingrai sam ka bakhandai phun riu ka khot baning kong hadu ban riu Isaya sapulai khot baning kong iwe art bat lai Isaya hnru pusan ka khot bakhat nyau bakhat khandai bat kum juru naga sam bashis pa san pho ki kentien ki ba ong kum ni torwai utrai ka jingrai bathamai torwai utrai ko kha khandau baro torwai utrai to kurkhui ka kerteng jong u to pen bana man la kasngi ka jing pen em jong u to ya tho khana ya ka buram jong u hapdeng gi jat ben riu ya ka kam ba phla jong u hapdeng gi kanja ben riu baro na ba utrai ulong ba kraw bat u badai ya ro e ulong u badai ban shep tieng ya u halor ki blai baro na ba baro ki blai jong ki kanja ben riu ki long ki blai thala hnrei utrai ula thawi ka beneng ka buram bat ka jinglong sim ki hak mat jong u ka bor ba ka jing itnat ki hak jaka kentang jong u Hnrei kumne u ong utrai ubala thau yame ko Jacob bat uta ubala thau dor yame ko Israel wat shep tieng namar ngala siu spa yame ngala khwat yame da ka kerteng melong ujonga haba melai lingba yaki nga ngan longlem bat lingba ki wa kilom telep yame haba me ya lingba ka ding men ing limne ka thlit ding kan jelya yame namar ngalong utrai ublai jong me uta ubakho jong Israel unong penim jong me Naba hakmi ngan pelong ki beneng bathamai bat ka khandau bathamai bat ya ki ki ba man shuwa anam kan mau lemne kin wan ha ka jingmut hanrei to sngo bha bat to shat kemen hala karta ha kata banga pelong namar hakmi ngalong ka jing shat kemen ya ka Jerusalem bat ka jing kemen ya upai lang jongka te ngan shat kemen ha Jerusalem bat ngan kemen ha upai lang jonga bat ngan yo sngo shu ya ka ktien jing yam haka lemne ka ktien lenyar To yaro yu try, to yaro yu blay hakajaka kentang jong u, to yaro yu u hakasahet neng kabor jong u,
to ya ro yu namar ki jingle ba kraw bor jong u to ya ro yu kat bokom ka jing kraw ka batam e jong u to ya ro yu da ka jing reu ka tu roi to ya ro yu ha ka nebel bat ka dui tara to ya ro yu ha ka kanjari ba ka jing shat to ya ro yu ha ka jing tam ksai ba ka sharati to ya ro yu ha ki ksing ba jam to ya ro yu ha ki nakra ai ba ka ei ba ro ka ba penher men sem kan ya ro yu try to ya ro yu try tong in ya dwai ko pa jingi bahab neng sai sian pat ha ka ni ka no phai sni ka no ngi dap da ka jing sngo ba kraw yame ye ka jing le bhai ka jing it ye ka jing isnei ka jong me ha ki clip mat baro pa bi ngawan ban ya ro ka keteng jong me blong blei ba kraw a tribe it ngim la ban modur ka ta ka jing kraw ka jong me tribe it me ba thawi ka bneng ba ka khando me ublei ujongi ubathawi ki met yaki khalai yu donut jongi ken pabit ngadwai hame man pendap ingi duk man sem makho jome kan ka por ken pabit ham tam e kan ka por trai mangin yo ka jing khawai jing rai ken pabit kin jing rai ban ya ro ban pendon borom ka teng ka bakhoi ka jong me ko pabi ngawana khmat jome ko pa ka man sem ka bas ngauret e ken pabit mangin ailat ba me ailat ingi ken pabit bangin dang la trai bit ling ba kan ko online service bangin yo ban khawai jing rai kum ni wala ka jing em jongi kam long normal show ken pabit rai penban me dang jiet pada pabit ban pliengi kalat pengedang yo ban ya ro ka keteng bakhoi ka jong me trai ban penkiu ya ka nam ka burom ka jong me trai bat ka jing ro shabneng ken pabit pendap ingi do man sem bakhoi jome halakat sni ken pabit bat tu isne trai bi ngi long ki brio bala pen kre trai ngai ngo ya me trai bi ba mila kular ngi ka beneng ka bathamai bat ka ta ka Jerusalem ka bathamai ken pabit ngadwai me men pen kre ka jing em ka jing ken pabit kham ta me kini ki sngi trai bi ha ka bela ilot ken pabit ka jing kala ka ba khlak ken pabit ki khmat jingi ngada ai ngo e me ken pabit ba me mala dap kren lu pai ngi ken pabit nang ai bor ngi trai ba bangenang ban yo sngowi ka sor jong man se ma khoi ba ka sngi ka jong me kala jan ken pabit ya rap ngi bangen yo sngowi ka bor ka jong me ken pabit ya rap ngi ken pabit bangen pen kre la ka jong ka do no trai ba me man the tribe ko wait ko man sem kan jot no kan pabit rei baro ban le ke hima ka jong me ya rap se tribe bangin ong to kan pabit bangin ong to kan pabit ya me ba thau ba de hop man yo ko man sem ke jongi bangin um fine me ba me long boring kan pabit ya rap ngi kan pabit ngin ma choi me nang la tip ya me tribe me long ba kum no kan pabit hang tangin sa sko tho te pabit ayu man sem ko nang ai kran nang ya rap ngi try chi bon te pabit chi bon ki dang hap ko pabit ngadwai ha me tribe men pelat men khat try iki khon ba e ki jong me shala di hi ken pabit ba me men kran apa ka do no jing ki try si bon ki bam pat yo ban ngai hame ken pabit na ngai scam a try be ka ta ka si ka ba kraw ka jong me try bit an sa pan pawi ka buram ka jong me ken pabit is nei ken pabit si bon ki yo ban ngai no hame try nga dwai mta ka ni ka jing rai ki jing rai ki ban rai ki ka por try ken rong ha ki do no jing ki pat ban re ki ba bon ki ba yo snow try ba ken yo ban yo snow ka sur ka jong jisu ka sur man se ma khoi ba ki ro ken yo ban let try be ka ta ka hima ki yo ma ka jing pan em ai jong try jong a jisu ba it is nei ken pabit ban pendep no ken pabit ya ka jing khat chi bon try ken yo snow no ka tien ka ba khoi ka jong me ken pabit ba ken ya ban ai try be ka jing jet try ba ken jet ya me ken pabit ba ken tip ken pabit me long blay jong ka jing shisha ba jong ka hok ken pabit ya rap ken pabit ken igis ngi ba khat do try be ko ma me la kular me ong jakob wat shep tieng to try a bingin shep tieng long lem long hasten da jong ken pabit belongi a try be ki brio ki ba ko ngoi ka tieng ka ba khoi ka jong me try kana mangi hi try be ngin yo khat ya try ki so ki jong man sem ba khoi bangi hi try be ka nam ta ka jing pha ba ka jing man toy ka jong ken pabit ya rap ken pabit chi bon ki ba pang ki ba stam ki ba dok ki ba jinjai ba kam chi shai ka bor ka jong me try ki ba sha te cha ko ma ba man ki ba mat ka jing pang a tribe ha ba kum kani ka por tribe ba ha kani ka khlam ka pa be ko ma tien jo me kala ya tholu pa te pa la pen develop the tribe wa ni ki man sem ki jongi tribe kran na pa do no jingi tribe pen ka lai ngi ko pa be is negin pa be bagin yo snow ya me ken pa be na mal a tribe stang kan diat por te tribe sha ba ka nengan khang ko pa be sha ba ka sur ka jong me kan khang ko pa be pen yo snow no ingi plate ki do no ki ba ma la jingi pen dap ingi do man sem ba khoi pha ka bible ka ba kraw tam ai ba man sem ba khoi ba ko dor on wan ban jinga ki khon jo me Sisian ko pabit a try pari bible kan wan kan try kan pen khoi di ki donot ki jongi try ba kan kersiu thia ingi kan pabit mangino me kersum shu ba kan ka perthai kan pabit to ira ban snow kan pa ka jing dwai ka jonga try long asenda jongi ko pabit ngi ting to pabit kan ka perthai ngim tep ka ban ya chno ka ban long chno ngi bo try bi ka ne ka try ka lawai ka jongi ka bang tep hamiu lawai hamiu blai u ba tep ka lawai ka jongi ba bat ka lawai ka jongi ka ti ka jong mi kan pabit to snow se kan ra ka jing khat ka pa jonga to pediang ki ni ki
kijing ai kijong itrai lembak kijing rai lembak ki bangi le trai barok kalong nam ta ka brom ka jong me trai kerkuya barok trai bin ki ba dan kam si chai ka bol ka jong me hang no ki ba pat do not ki ba pat man sim ki ba dan kam si ka bol ka jong me trai long ringkan long asemda me tep ka kedang jungi om tang hang ne hari me klaya han reha India bar ha ka pertei hi barok ka wei kin pa bi pendep no kin pa bi bangi ilu pa ki sain jing ja jong ka pertei barok ka wei te pa bi ngi ilu pa tu isnei trai bi bandron kat bat basibon trai bi ki ba mat ki jing ki ba mat trai bi kan ni ka mariang ki ba mat sibon ki barok trai ya rap bingi trai bingin penjam no ela ding ni sngo no ya me kan pa bi tu sngo kan rat ka jing khat ka pa junga ai bi kini ki ktien jong me kin long do ki long snam ha po jing halaka singi trai bangin nang ban san ha trai bi ha kalenti ka jong me trai bangin long jing ker kui ki wei kin pa bi ya rap bingi trai bangin hon dang la dia trai nrai bangin long ki sakhi ngin long ka trai bi ki ba ai jing ker kui ki wei kin pa bi hang no bangin dan bangin long kam lo kin pa bi tu ya rap ban sngo ka jing khat ka pa ka jong ha trai ma kan rat bangin jipun so si ami ablai ha ka teng jisu ba thiang e ngapan de ka man sem ka ba sngo rit e amen toh ni ka por pat ngin shakri ublay lagi jing ai jongi sha kam ka jong u barkat ba ngidang lum ya ki jing ai ngu ngin yo sngo ya ka instrumental na I adan warjri
tungin duai bat pengentang yang ini kijing aingu. Ubelai badon bor borok utan rai jong kijing kerhu barok kibangi mat hakajing im kajongi. Nagiji isnai kijong meh bagajing kerhu kijong meh. Ngiwan lam yang ini kijing ai berit syakakam kijong meh. Isnai ban kerhu yang ini kijing aingu kibangi wan lam syame kutrai ba hangno habaka balang kebenon kam kan long nak banta pun krawi ke kerteng ke beton bor jong meh ban nak banta ke jing pinyar ke hima ke jong meh ani ke persai kerhu ya ki paroj ba it barok kutrah ki kisem ki kam ki jam jing tre ke jing kata jong ki ke jing kot ke jing khia kutrai wa ke jing ada nonu khnyang jing pang kutrai ba ki lat ke lenti kutrai ban yo kamai ke jing kam tam nam tai ki ba duk ki ba kur duk kutrai baboro kini ban ma de kaji bakar hai ke ba meh ku try mekular ni pan di kini baro ha ka teng jung try bonop ne ba i jong yu Yesus Kristus. Amen. To music and singing committee kalapan bet ba Mr. Michael S. Nongrum in long festival conductor ha ka ding sing khawajir wai te menta an ai ji no ya ni kapor ha I Michael S. Nongrum kasam ko bishis pa san po kerkhot ko henry ko pen kan mau yangi to ai bi ke ke ko pen yar men sim kan yoro utrai bar komta ko onyi yangi bar ka kentu yangi to yoro utrai bar kumta ni ka por kum ka balang yer khin ka sea festival ka ba ma phi phi don ki ying sam pin shim man ta lang pin rwai bat ngi ngam kwa pin chu pet la ne pin chu pet yengi kum no ngi tem ngi rwai re nga kwa e phi pin snok ti lang da ka do not ka kemen la ban don ha preng jok phi ki ba don ha preng ka ba shong quarantine la ban don ha preng jok phi ki ba mat ulu knyang jing pang phi pet yani ka program ka jok jongi la bandon na preng jok pi ki bamar ikwi ki jing pangru ngrengan ong e pi abang ya rwai ben joro uble nget sam kita ki jing pang jing stom baro ken jalut ha kerteng ke jong trai komta kum nong rwai shemen si ong ngas ngos kam jisu u jisu long jonga ba jong pi komta ngine shemen talang nga khot e pi ne ka por ban ye snok ti lang da ka sur ka bajam ngine shemen talang ya rwai ni ki jing rwai I bet
vai ilon ngas ngosok chai bat nong belim ngam snow kusla men vai nai ai shining Shan ya ban ban yang các tin bu ai ban nghe ha các kular jongu ban tip ru bude utrai các đốt yang kalong ban shanya wabak pun das nambakon hang tangan lechki da jinge pangan yo likum kayo and
Shanyas Kem. Hari ke porpan ngan karpar ek week special number makan shimi ke benta ke jongi kita kan khadi Mr. Benevolent Shulai bin shimi ke benta ke jongi. As you walk the path you chose, it leaves you nowhere else to go. Your bridge is burned, you think you've gone too far. You feel the life that you've been living, it can never be forgiven. Someone who loves you just the way you are. There is someone who loves you just the way you are. There is someone who holds you deep within his heart. With the Father's love he's waiting, so rush into his open arms. There is someone who loves you just the way you are. If you could only see yourself through the eyes of someone else, you'd know the love that's there right from the start. All your fears and doubts would melt from the tenderness you felt from the someone who loves you just the way you are. There is someone who loves you just the way you are. There is someone who holds you deep within his heart. With the Father's love he's waiting, so rush into his open arms. There is someone who loves you just the way you are. Never a shadow of turning at all, always so faithful and true, ready to catch you whenever you fall. He's calling out to you. There is someone who loves you just the way you are. There is someone who holds you deep within his heart. With the Father's love he's waiting, so rush into his open arms. There is someone who loves you just the way you are. There is someone, he loves you just the way you are. Tabrom Lehman. To beliau kerkhui pi benevolent unang pedan kampi ba unang ai kamet ba koi ba khia ba piru pila man pedon buram
ya ka ika sap ko boleh lapan ko api ko boleh subun boto boleh unkur ku api ini peteng ini ruai lang ni kapor ini ruai da ka donut ka baro kumbu pol ong ruai dala ka jing sampang pada ka donut baro komta ini ruai biang ini peteng habangi ro u boleh in let da ka donut baro ngin klet swa sipor ke jong ka perthei ngin IT bat ngin pele jing bot bai tang so boleh ni kapor Lama tham ting jong pi, apa pidon nak ye kisan jong pi. Some glad morning when this life is over, I'll fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away. Some glad morning. Some glad morning when this life is over, I'll fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away. I'll fly away, oh glory. Fly away when I die, hallelujah, by and by, I'll fly away when the shadows of this life are gone, I'll fly away like a bird from prison bars has flown. I'll fly away. In Punjab, so I'll fly away. I'll fly away. Oh glory, I'll fly away when I die. Hallelujah, by and by, I'll fly away. I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away when I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Tuan ini kapor dengan kot ai keduan kata ya I one day ban charming bin chim ke benta ke jongki. Lang sau đông birthday bằng giấc new suda keyboard jing đông birthday ki wan man tap yanga para do paras nam im don shu jing yama jing start birthday ni wat glen no ya upa hatongi day ne saki jong utrai Nabashi bola ko kinyan no balaji Traya lang yanga Nanom sakwa hakiyay kadu Kijing ting mayodu no yami Try to tin yanga Nom bakla ti jong mi ka long ka sha ya ki cha jong a Jing dum ka ban jing pang ka kem lut ya baro Ki jing klu ma jing mur yang ikis dang basno Ladang im pai shu trai
yang ingin wan mansyo daging eskem ngin laban jo hatungi deine saki jong utrai nabashi pulako kengyan no balaji raya rabianga banganom sakma hakiyar kanu kijing ting bayodu no yami rai to tin yanga banganom bapna tim jong mi kalong kashar yaki chajonga tungi deine isaki jong utrai nabashi pulakon indian no balaji to bleu kur khui phi wante but charming bari ki porlo ki jong phi but bleu nang penon kam ye phi na kapor bar ngi snok ti lang ngi beteng ngi rwai lang ni kapor kini ki jing rwai ka pen kan mau yang i hakum kani kapor ki bon ha ki bamat yu khnyang jing pang ko bong ong man ne ki bamat ha ga jing jinjar ban ring man sim re kani ki jing roi pen kat mau ka ba ngi ring man sim ngi kan long ka jing ero show blay kum ta nga khot lang ngi sim man tai ni ki jing roi ka la long ka jing roi ka thamai klani bon na phi ki batip in ki jing roi re ngi ne persang lang ki tu ki badang kar badang long ka thamai re ngi roi de ka sur ka jam ngi sim man ta ngi roi ko mong ong man ne ka khting jong blay ka pen kat mau ai ba ke ka pen her man sim kan ero yu try ngi ero yu try ni kapor you give hope, you restore every heart that is broken. You give love, Lord. You give life. You are love. You bring light to you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise.
shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will sing, and all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. All the earth will sing, all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. Pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. You only. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. Pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. You only. Great are you, Lord. Oh, great are you, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Ini kepor ngidon sa lightly special number. Kemudian kong ngan khot ke duet Frida bat Ramesh. Hadirin kata akan sebut ke trio na i Laya Daya bat Meba. Hadirin akan sebut ke duet i Melvin bat i Gelan. Kin sa shim ke bentar ke junki hadirin iwe. Ni ai khubele phi baro ha ka kerteng ka ba im ba don bor ke jong utrai ba unong pen im jungi ujis kres but shua bangin ai ke jing roi ngi shukwa ban kren khen diat ba ngi baro ngi la yo sngo ngi la yo I but ngi la yamat ha iladi shimet hala yeng la sem ke jing ke jing tenju ke bangi ngi kendu yulo o bawan wan ka dum te henre ngi ai ngu pat yo blei ba upen la pat yangi bangi la banyat na kawai ka sngi sha kawai pat da ka jing ke jing snai ba ka jing ai ke jong u but ngi sngo ba ngi de ban ngi dan hok bat ngi dan kadau ba khrau ba bangin ai ngu yo blei but namta ke jing ke jing snai ba ke jing ai u jing ai ke jong u ke bane bam jukut ka kerteng ke jong jing rai bangin ai ngani ke por ka dei great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy
for sin and a peace that endureth. Thine own dear presence to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000s beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, Lord, unto thee. Oh, calm my anxious thought. There is no reason to fear. You've given perfect love. Why should I waste my time or worry? I need to be still, quiet, until your peace comes and drowns out the noise. I wanna be found, seeking, ready to listen and follow your voice. Spirit, be my refuge. Guide my heart until I'm still. Here is my troubled heart. Come turn this fear into faith. I may not understand it all, but the peace that you give reminds me I need to be still, quiet, until your peace comes and drowns out the noise. I wanna be found, seeking, ready to listen and follow your voice. Spirit, be my refuge. Guide my heart until I'm still, quiet, until your peace comes and drowns out the noise. I wanna be found, seeking, ready to listen and follow your voice. Spirit, be my refuge. Guide my heart until I'm still.
Oh, this heart is tired. Oh, this soul is tired. But I'll keep on, I'll keep on, I'll keep on. I'll keep on, I'll keep on, I'll keep on. Faith is something I'm not accustomed to. Trusting other people, something I don't really love to do. I've never been a fan of it. I act tough, but really my shoulders, they ain't built for this. And I don't have nothing. It's like I'm standing in the rain and you offered me a raincoat, but I would rather stand here and get wet than take the hand out. What's wrong with me? You said you always got your hands out, but I cannot continue on my own, so take my hands now. I give you everything, God, not just a little bit, take it from me. I am nothing but a hypocrite. I hate sin, but I build a house and I still live in it. Afraid to open up the door to you, let you into it. My soul is lost and what it needs is your direction. I know I told you I do not need your protection, but I lied to you. This thing is tiring. If man was not created for a God, please tire me now. Oh, these hands are tired. Oh, this heart is tired. Oh, this soul is tired. But I'll keep on, I'll keep on, I'll keep on. I'll keep on, I'll keep on, I'll keep on. And trust is something I am not accustomed to. And I know the Bible says that I should always trust in you, but I don't ever read the book enough. And when I have a question, I don't take the time to look it up or pick it up. It collects dust on my nightstand. I'm just being honest, please take this out of my hands. I have no control, I am just a person. But thank the Lord that I serve a God that's perfect. I do not deserve the opportunity you've given me. I never knew what freedom was until I learned what prison means. I am not ashamed, I don't care if you remember me. My life will always have a hold if you are not the centerpiece. Take me out of bondage, take all of my pride. If I don't have a savior, I don't have nothing inside. Take all of my lust, take all of my lies. There's no better feeling than when I look in the sky. In your eyes, it's amazing. Oh, these hands are tired. Oh, this hands. Oh, this heart is tired. Oh, this soul is tired. Oh, this soul. But I'll keep on, I'll keep on, I'll keep on. I'll keep on, I'll keep on, I'll keep on. Whoa, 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 I'll keep on, I'll keep on, I'll keep on. To play un kurkui kini lightly special number, but piru pinang san haka sap ko play ula ai pi but pinang buram ya ka kerteng ke jongu. Komni hani ka por showing in ai ngan IT no hai pastor belam ni ke shakri ke jongi nga kwa ngi arwai lang ni ke jing rwai ka ba pin kan mau ngi ka perthai ka long tang yeng shong basa anda ngi la let nang ni ka perthai hatu ngi don pan sngat ne em bangin pong kata ka long ke jing kli jonga ba jong pi inyar wai lang sur jong jing twai hagari itenan ba usen sharut rai ngan let boy anda jing
tre la wai da jing ai ei pla bat non pen em ngan lòng ngan nơi pan snyat ne em ba ngan pong ngan don pan snyat ne em ngan don pan snyat ne em ba la pen dan da klur ba bernai anda jeng la wai ha ying shong ne ngan poi don ne em kapan snyat ba bernai dan ba jing dang sa ngan sha green la utra kimin sin na jing john ban pen pa ban ka bu rom na u ha ka swi ka ba ka tin jem no tam an pen pa so chung ching duai ngan don pan snyat ne em ngan don pan snyat ne em bala pen dan da klur ba pernai anda jing le la wai ha ying shong ne ngan boy don ne em kapan snyat ba pernai yedon kom ne ko trai man shakri eme hang por yedon kom ne ko trai ban ai ngo eme ni ko por ko trai don ki bah preng jong ke jingele ke jingim ke jong ki don bah preng jong ki ko trai ki ba jawi ke umat ayu bikin bam don ko trai preng jong ki ko trai bikiran ha preng ke jingele ke yen ke sem ko trai bakam don ke jing sok han rei ko trai melong ke jing sok ko trai melong nong besa jong ko trai melong nong pen khia jong ko trai ka bible ka layat hu shai
Bagi arajar sne mensua mele ki kamba ki ba pher ko trai ba medan hani ka slap rathei ko trai Jesu ye komta ko trai me ong ngi tang na ngi khot kerteng ke jome komta ko trai men sngau na ka khet ke jome ko trai kan rat ka kerteng ke jome ka long khabor ki bro pen khia ko trai ka ri ke jongi pen khia ka rathei bro ko we ko trai ngi dwai ba oni khyang jing pang un ja no ti trai Jesu ye I duai hak mungkin ke por don ko trai ki beran hospital ki be jinjar ben ring ben sim ko trai men leit ben persat ben sim ko trai kan rat ni don ko trai kan ke por ki be jau ko umat ki sngo ko magil akut lan ke jingker men kal ado no na ki ko trai en rei men leit ben kata ke 3 blak mong jo me ko trai me penon kami ngi nam tak buram ke jo me ko trai ai be kini ke klip mat ko trai ki bas ngo be ki bas ngap kan long ke jingker ku ke jong ki kai bengi pendap ko trai barok ki special number ki jing ruaya ro ki jong ko trai kan kin da long ke bapriang hon khmat ke jong ko trai map ki pop ki jong ko trai kat ke bengi mla an le kat kum khmon ke jong penon kami ngi na por ai bu so jong men sem un trei biang ha ke ri ke jong barah ke perthei borok ko trai kan rat sim ko trai ke por benang sa ting Jesus pan amen Ngagej babaro ngilai shimanta daga jing kemen daga jing aingu daga jing sungu yu ble ling ba jog ni jing Hawaii jing ruai ngai khuble kerpang I Michael S Nongrum uble unang kerhu I unai penon kami ki sap kitlan ki bula ai leader jong ka praise worship team jong ka balang bada ki wei daga jing Shakuri bal baga jing Shakuri jong ya nyalo ka jing kerhu ka balang ka jong hang ni bar hang no bo ble upanon kam ya I ngai khuble be shimanta na do ki nong pulis dang bad duai bad ya gitu baro ki bala ai ya jing ruai ki bakarpang uble un kerhu ya pi nila poi syang pun wai no ka jing mani ka jing uble ngin ruai ka chorus ka bakhat rio ka chorus ka bakhat rio bade kata ngin say wai long ya ngai jing yim kum jing ruai ka ban ya pen sawa ku bor ka dinga sha yang ngai ban long kum jing ruai ka ban ya sawa hadu hala kerta ban ban chong ken hakadonu jonga ulaya dodo si ban thong snow pa sayang atrai ban long kum jing ruai ka ban ya jun sawa ku bor ka ding na ben long yang atrai jing yim kum jing ruai ka ban ya pen sawa ku bor ka ding na sayang atrai ban long kum jing ruai ka ban ya sawa hadu hala kerta ban Jesu ban chong ket hakadonu jonga ulaya dodot si ban pen ngau pa sayang atrai ban long kum jing ruai ka ban yai pen sawa ku bor ka ding na ngai ngu yeme ku tribe age ya ka jindon kat ka jome ye gi jing kerkhu ge me ku tribe age kham dam leng ba joni ka por ku tribe age kolong ka por ka bakor dor ku tribe age ni mat ye ka jing command ni mat ku tribe age ya ka jing hem jak men sim bi yo ka lat man ruai ban yaro ha me ku trai ye pen yo hang ye ka men sim ka ba sngu ye me ku trai man ka sngi na ma gi jing kerkhu ge jome ba ge jing ba wi di snai ki jong me
hak ba wai no jong ni kajing yes lok ke bathiang kajing ke pada biang kajing utrai jong Yesus Kristus kajing kajing belai ke bana bam jukut kajing yes lok kajing mensin bo khuit kajing ker khu lai ha we belai kinya lon kat bang i we pe ke ba shimanta ni ke jese ba ke shakri ki jong me ki badan ni ke rui ke jongi ki badan ka leng lak per thai na do menta ba chadu ke bam jukut ru amen.